Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kinong yalam jong ka nehu TA bat nehu NSA hene kasi kila pelong ya ka jing yalang bakerpang hakmat ka office kam jong vice chancellor ban pet perman ya ka long kaman hapo ka university. Habagran ba kinong tho khubor u professor Lakhon Kama ulai thu ba ya ka ne ka general assembly kila penkre na do kini kisngi baladap. Hadian ba kilai I ba ka professor Sherwin M Sungo kala I no kam kum ka pro vice chancellor Henry kala join kum ka acting vice chancellor namar ka day kanong hikai ka belarang ba atam na baro. Nakalyang kakanhun kalapan pao ya kajing snowman ya kani ka sien jam bakashim bat ongru balong tangkum ka pro vice chancellor kan hab bantre hapo ka jingpet bat ka jingbtha jong vice chancellor bat kamla ru bantre ya ki kamla luot ki hab ban sngap ya ka jingbtha jong vice chancellor Henry kum ka acting vice chancellor kadon ka bor ka bapura u professor Lakhon Kama uloong baki snowman bakala shong ha ka shuki kum ka acting vice chancellor bat kelas dang tri kam kum ka vice chancellor bapura bat kala yo lut ya kabor na kalyang ka nehu TA bat ka nehu NSA kin ai kakti kamon kakti ka diang bakala ban pendep ya ki kam ram ki babun wat la shen kan sa shong that no naga kam kum kanong hikai shu uloong bakin ai ka jingkershan bapura bakan la ban pendep ya ki kam kat kum ka jingle jong vice chancellor Eki media nama pila Ewan ban cover ya kini ka jengelang jungi jongka ka General Assembly jongka nehuta bat ka nehunsa. Hoi kini ka General Assembly nama ngila ya penkre nado mensisngi namar ngiyo sngo nama ngia bana ba ngila I ru ka city ba I proses sngo ila kentai lela resign ya ka kam jongi kumi PVC anda ila join kum acting vice chancellor kat kum ka status 2A51 namar ila di senior most la de ka pali jongi tengi halor kane ngi sngo kemene namar kata de ka jing dawa jongi na do basedang yong ba shim kum VC bapura namar pi kum PVC phap ya daka jing batai jongu VC ba shongsa jingai ula ban shongsa Delhi ula ban shongsa Guwahati ula ban shongsa Uttarakhand ka cholo kum PVC phimla ban le ki kam like doi pihak snap meja ka instruction no VC hanre kumu acting VC pade pidon ka bor bapura tama hangi nunu basang te shuki dadre makanau acting VC ru dehu VC tingi sngo comment ba in shong ila shong te shuki ila senang trekam kum vice chancellor bapura namar ka bor yolut kum bolong vice chancellor shukla in yolut ka bor ngatrai in treshutam ni kum ka seng nehuta kum jung ka nehunsa ninya ai ka ketika mon ketika diang ba in lab ha in shong hate ka shuki in pendep ki kamram ki babon hoi I don portang hindet kum ba fia tem in shong thain no whole life ho itari umi letang la dan e lese ngimtip pawan ka ministry ya kata ngimtip hanrai kat kum ka rekomenta hi te no hikai hi te shong thai haka rupusan snem tamut hadu life ho itari umi I don port hanrai ga ngets kemba ladangi trai shirham ladangi trai lang kan nihunsa nihuta bat I proses sungo in la ban pun urlong I kita kijing temu bala bun kijing dawa ka don naka lian ka nihunsa na lian ka nehuta bat bun ki kunrum karna badon hang ni ngila ban penbet lengba ka jing songjung I hate ka shuki jong vice chancellor kum I acting vice chancellor namar la fi pet ya ka rukom jong acting vice chancellor ilong hit kum vice chancellor yo be kabor imdon kam I ban kelino shukla ka jing ya kenat ka jing ya bitar jungi hakatu ko por namar haba filong PVC phisa be shalai be ho VC beton sajingai harai menta phila lai loi la yo ban le kat bomon kat kum ka kandon bala don kat kum ka nehu act but statutes kat kum ka government of India rules kat kum ka UC regulation 2018 kat kum ka model CRR pada yiki non teaching staff post phila ban le penu ka kam klemda don kam ka jingbit na ushukla tamut philong be vice chancellor bapura na khmi lenti bangi kum ka seng nin ai ka jingkershan ka bapura ba ila ban penurlong ya kita jing themu bat pen bet ki kunum karna hapo ka university kana mangitip vice chancellor moroi kimla ban le ka don kami ka jing ya snok tilang kini khamtam ka seng nihuta nihunsa bat ka nihusu bangini trelang nabunta ka jing bhajo ka university ban ngin pen scam me ka khti jongi ba ila ban shong hang te ka shuki ba le ki kam kat kumba de ban le vice chancellor namar le kadeka hok jongi mata la shong te kum the senior most professor kat kum ka statues jongi nama ka statues ka sha ba ya senior most professor haba umdon vice chancellor senior most professor namar ngitip kata ka jing tung PVC ngila da kentai na do benai November arjar apu saw te
ni kemen sikade ba ila simti kum vice chancellor ngin ong kum acting vice chancellor ka sin ila ong acting vice chancellor mut udehi vice chancellor idehi vice chancellor in shong ente shuki imdon kamban keli yano yonoru imdon kamban keli ka ministry imdon kamban keli o shukla ila ban le kuno ka kam ba u vice chancellor le ka vice chancellor ka de ban le ila ban le da shong ente shuki ni kemen bhagata ni ye langkhana ne bangin ai khubule ya i badi ki dhot ka sengjungi bagila ai ka jingkershan ya ka nehuta kumjo ya ka nehunsa mangila ya trelang ha ki bana bala dep haro la poi kene ka klimat ba la don sisa i vice chancellor acting ba in nimdon kam su yo shuklang ni ka university in penyaj bagi acting vice chancellor kat ba sha ka por sila de ka por balai padingin sa perkhat kumbai nama ka an ka sha yang ni manbu pada next acting vice chancellor pada senior most ade jungi lane shwai ki no gi ba tre ban sim ya kan i ka jingkran jungi nga thai ki la sai kadar bangi kwa baka shuki jong vice chancellor kan lai ka shuki ka bapura ni smo komen e by professor sm sungo in shong ne shuki kumi acting vice chancellor in landlord ki kam jong vice chancellor klam da don kam ka permission lane ka jingbit jong shukla ba udon se engim te tak ada baik vice chancellor jungi lah ada baik proses sunga namar ka rule ka ong baik lada umdon vice chancellor senior most professor in DI vice chancellor ni ong vice acting vice chancellor tamun i le ki kam thik pathik jong vice chancellor takon umdon jing khangla de nama ka an ka sha I ban long bai vice chancellor bapura shong namar ni hap ni kidon nama fi ngi ya da ka seniority tengin pek ya to por let's say hakini ki por bagi ya ni bi ba don bapang don basitom ni nakmat takau kam kawan sa kapali jongi dala de por song that mai pade ni sa pek mono ba long willing mono ba tre mono ba don hapo ka campus no ba hap don hang ni hapo campus ban simti ya kene kam hanne ngin ya hi kum ka seniority ngim la ban ya lai ngim la ban su nominate you know ngi kwa ni habya hi kat kum ka seniority kum ka merit kam ka order of seniority tamon ba senior most ngi hapailat nang tawan baar balai basa basan ban tet tamon kata de ka rukom jongi kat kum ka ni statutes 2A 51 baka ong baladam don vice chancellor uneka senior most professor kinong ki acting vice chancellor ban le ya ka kam bar khajong vice chancellor lingba ka jing shong hang te ka shuki jong vice chancellor agani office of DC